Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju sngap ba shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ju wanrah ïa phi na ka por sha ka por, bad ka bynta kaba nga kwah ban ïa bynta bad phi ka long kajuh ka jingthung. Ïa kane ka bynta nga shim na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, lynnong kaba 2, dkhot ba 11, kaba ong kumne: Namar ym don ka jingñiew shiliang khmat ha U Blei. Kane ka dei kaba nga kwah ban ïa bynta bad phi, ba ha khmat jong U Blei ym don ka jingñiew shiliang khmat. Ym don uba heh, ym don uba rit, ym don uba tlot bor, ym don uba don bor, ym don uba riewspah, ym don uba duk. Bad ym don mano mano ruh ban pynïapher ha khmat ka jong U Blei, hynrei baroh ngi long kumjuh ha U Blei. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi na ka Salm lynnong ba 9, dkhot ba 8, ka ong kumne: Bad un bishar ïa ka pyrthei ha ka hok, un leh ïa ka jingbishar ïa ki kynja bynriew ha ka jingbeit. Bad hangne ïohi shuh shuh ba ka ktien ka jong U Blei ka ban shuh shuh ka ong ba U Blei haba u bishar ïa ka pyrthei u bishar da ka hok ka jong u. Bad ba kata ka jingbishar jong u ïa ka jaitbynriew baroh ka long da kata ka jingbeit, ka mut katkum ka jingleh bad ka jinglong jong ka pyrthei. Te na kata ka daw paralok ba ïeit, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ha kane ka bynta ba U Blei u long U Blei uba bishar hok. Na kata ka daw lada ngin peit, U Blei u la buh ïa ka dujok bad ka bneng. Hynrei ïa ka dujok bad ka bneng U Blei um shym la buh ba un da jied ïano un buh ha dujok, ïano un buh ha bneng. Hynrei ïa kine baroh ka long katkum ka jingleh ka jong u briew. Lada u briew uba ïaid bad ka pyrthei, uba ïaid palat ïa ka hukum ka jong U Blei, u hap ban leit sha dujok. Hynrei ïa uta u briew lane uta ka briew kiba ïaid katkum ka mon ka jong U Blei, lada dei uba duk, lada dei uta uba rai toi, lada dei uta uba shah ñiewbeiñ, lada dei uta uba ym long ei ei, hynrei haba u ïaid bad U Blei, un ïoh ban leit sha ka jingsuk bad ka bneng, kaba long kata ka jingpynjahthait ka jong U Blei. Ban ïohi lada kita pat ki briew, lada ki riewspah, lada ki long ba heh ba haiñ, lada ki long kiba don nam don burom, hynrei haba ki ïaid palat na ka mon ka jong U Blei, kim ïoh ban leit sha bneng, kim ïoh ban leit sha ka jingsuk ka jong U Blei. Hynrei ki hap ban leit sha kata ka jingjynjar ba kata ka long ka bainong jong kata ka jingleh jong u briew kaba leh palat ka long sha dujok. Bad hangta ka long ka jingjynjar ba. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi na ka Proverb 22, dkhot ba 2, ka ong kumne: Kiba riewspah bad kiba duk ki ïashem lang. U Trai u long u nongthaw jong ki baroh. Ka mut uba riewspah bad ba duk u lah ban don lang. Lada uba riewspah bad ba duk u dei uba tip ïa U Blei, u lah ban shong lang ha bneng. Um lah ban ong ba uba riewspah un shong ha bneng, lane uba duk pat um lah ban shong ha bneng. Hynrei baroh ki long kumjuh kita kiba ngeit, kiba la ïoh map da U Jisu Khrist. Na kata ka daw paralok ba ïeit, baroh ngi long kumjuh. U Blei um ju leh shiliang. U Blei u bishar hok. U Blei um ju ñiew shiliang. Lada ngi peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi shaphang u Samson. U Samson la tip ïa u kum uta u Nasar jong U Blei, uta uba la jied, uba la khot U Blei ba un long uta u nongïaleh na ka bynta ki khun Israel. Hynrei haba une u Samson uba long u Nasar jong U Blei um kohnguh ïa ka ktien kaba U Blei u la maham, u la bthah ïa u ba um dei ban leh. Hynrei u leh pyrshah ïa kaba U Blei u ong ïa u, um dei ban ot lane ban pynkut ïa uta u shñiuh ha ka khlieh ka jong u. Hynrei ma u pat u ailad, u ïathuh pynban ha ki nongshun jong u ban leh ïa kata. Bad hangta ngi ïohi U Blei wat ïa uta uba long u Nasar uba u la jied. Hynrei haba u ïaid palat na ka hukum ka jong U Trai, U Blei um lah ban ñiew shiliang ban ong, oh, une u dei u Nasar jong nga. Lada u leh bakla ruh ngan map ïa u, ngan ym leh ei ei. Hynrei haba u leh palat ngi ïohi ba U Blei um shym la ñiew shiliang. U Samson u la hap ban ïap. Bad kumjuh u hap ban mad ïa kata ka jingshah pynshitom kaba la shah khlong noh ïa ka khmat ka jong u. Kane ka dei kawei kaba ngi dei ban sngewthuh. Ngi kynmaw u Soitan uba long u Lucifer, une ruh u Lucifer u dei u angel jong U Blei. Hynrei ngi ïohi ba haba une pat u ïaid palat na ka mon ka jong U Blei, u leh palat. Na kata ka daw U Blei um banse ïa u, u hap ïa ka ban hiar noh na ka khet kaba U Blei u la buh. Bad U Blei u la shop ïa u, kumta u la long u Soitan, u nongïaleh pyrshah jong U Blei. Na kata ka daw paralok ba ïeit, U Blei Um leh shiliang ïano ïano ruh. Ngi kynmaw wat ïa u Moses, haba U Blei u ong ïa u Moses, to pynmih um na une u mawsiang da kaba shu kren. Hynrei u Moses u la tied pynban ïa uta u mawsiang arsien, bad kumta ka um ka la mih nangta da ka jingshlei bad ka la mih shibun eh. Bad hangta ngi ïohi namar ba u Moses um shym la kohnguh haba U Blei u ong tang ban shu kren ba kan mih ka um, hynrei u tied pynban. Bad ngi ïohi namar ba kata ka jingbymkohnguh jong u, wat la dei uta u nongïalam jong ki khun Israel, wat la dei uta uba la jied jong U Blei, hynrei kaei kaba la jia, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba u la shah pynduh noh ïa ka ban poi sha ka ri Kanaan kaba long ka ri ka jingkular. U Blei u ong ïa u Moses, namar bym shym la kohnguh, kumta mem ïoh ban leit rung sha ka ri Kanaan, ka ri jong ka jingkular. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, ngim lah ban kheiñ sting ïa lade ka jingim. Ngim lah ban ong, oh, nga u dei uta, nga dei kata. Hynrei baroh ngi long kumjuh. Ngi ïohi wat lada ngi kynmaw na ka ktien ka jong U Blei, u riewspah bad u Lasaros, ngi ïohi ba u riewspah, ka spah ka jong u kam lah satia ïa ka ban pynpoi bneng ïa u. Hynrei u hap ban ïoh ïa kata ka bainong ka katkum ka jingleh jong u, u hap ban leit sha kata ka jingjynjar sha dujok, bad hangta kata ka jingtyrkhong, ka jingjynjar bad ka jingeh kaba u la ïohsngew u la shem hangta, u la babe, hynrei um don por shuh. Hynrei ïohi pat u Lasaros uba duk, u bym ïoh ei ei, hynrei ba u wad u tip ïa U Blei, u ïoh leit sha ka jingsuk ka jong U Blei. Na kata ka daw, paralok ba ïeit, ka jingïeit ka jong U Blei ka long ïa baroh. Lada uba riewspah, lada u ïaid katkum ka mon ka jong U Blei, un ïoh lait im, un leit sha bneng. Lada uba duk, un ïaid lynti ka mon ka jong U Blei, u shakri ïa U Blei, un ïoh ban leit sha bneng, u ïoh ban leit sha ka jingsuk ka jong U Blei. Hynrei kumjuh ruh lada uba riewspah u ïaid palat na ka hukum ka jong U Blei, kam myntoi ka spah kaba u don, u hap ban leit beit sha kata ka jingpynshitom kaba U Blei u la buh. Hynrei lada uta pat uba duk ruh, lada ym ba U Blei un isynei ïa u namar ba duk, hynrei lada u ïaid palat na ka mon ka jong U Blei, u hap ban leit sha ka jingbitar bad ka jingbishar ka jong U Blei ha ka sngi kaba khatduh. Kata ka dei kan jia ynda ba baroh la ka pyrthei ka la wai, kumta ka jingbishar jong U Blei kan long ïa uwei pa uwei u briew. Naduh ba ki leit, lada ka U Blei um pat wan, lada U Blei um pat pynwai pyrthei, haba u briew u khlad na ka pyrthei, u leit noh, u ïap na ka pyrthei, u hap ban leit sha kita ki ar tylli ki jingbishar ka jong U Blei, na sha kita kiba long ki jaka ki ban shong bymjukut bymjukut, la ka long sha bneng, la ka long sha dujok, katkum ka jingleh ka jong u briew. Te kane ka long ka jinghikai kaba khyndiat na ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka spah ka jong u briew kam lah pynim ïa u briew, ka nam ka jong u briew kam lah pynim ïa u briew, ka burom jong u briew kam lah pynim ïa u briew. Ka jingduk, ka jinglangli, lane kata ka jingshah idoh, ka jingshah isynei, long marwei, kam lah pynim ïa u briew. Hynrei baroh uwei pa uwei u briew kynthei ne shynrang, lada um tip, lada um ïaid katkum ka mon jong U Blei, lada um ngeit ïa U Jisu, lada um shakri ïa U Blei, kaba mut ka bainong jong u ka long sha ka jingïap, bad sha kata ka jingïap bymjukut bad ka jingjynjar ba. Hynrei lada uno uno u briew uba riewspah, ne uba duk, ne uba shim shitom, ne uba ïoh, uba don kata ka nam ka burom, haba ki shakri ïa U Blei, haba ki leh ka mon ka jong U Blei, ka mut kin ïoh ïa ka jingisynei ka jong U Blei. La ka long kita kiba la jied jong U Blei, la ka long kita kiba U Blei u la khot ïa ki ïa kaba kin trei kam ka jong U Blei, lada ki ïaid palat na ka aiñ ka jong U Blei, kim lah ban neh sah ha kata ka position ba ki don. U Blei un pynhiar na kata. Kumta paralok ba ïeit, to kynmaw ba U Blei um ïoh shiliang khmat. U Blei, ka jingthew ka jong U Blei ka long mar kumjuh ïa ïano ïano ruh, ym don ka jingñiew shiliang. U Blei un kyrkhu ïa phi. To ngin duwai na ka por. A Trai Jisu Blei ba kordor, nga wan ha khmat jong me na ka bynta kine baroh kiba sngap ba shah shkor ïa ka ktien ka jong me. To kyrkhu ïa ki, to sumar ïa ki, to ïada ïa ki, bad to pyndap ïa kata ka jingdonkam jong ki. Bad A Blei to ai ba kin nang ban kynmaw ban sngewthuh ba kam dei ïa ki ban leh sting, ban kheiñ sting, namar me, me ñiew bad me thew, me peit katkum ka jingleh jong ki. Bad to kyrkhu ïa ki baroh, bad to pyndap ïa ki, bad ai ba kin jied ïa me haduh kaba kut ka jingim ka jong me Trai. Kin ym shim sting ïa lade ïa ka jingim jong ki, namar me long U Blei ba bishar hok Trai katkum ka jingleh ka jong ngi. To ngi long kiba kyndit bynriew ban kyndit ba ïohthiah. Naba nga duwai nga pan ha ka kyrteng jong U Jisu ba Nasareth. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi.